Hakni kamit ka pamantang ay kubleyo pi baro ki parlok ba i ki paj ba jongka jat benru kasi bi i jungi ki ba pet ling ba kani ka live video keleng ki jaka ki snong ki tau ki ba pi o i ba pi pet hakni ka por ka pamantang nga ai kubleyo pi hak kerteng ka ba tiang tam ka jong utrai ublei jungi ba long unong pen em ba kublei shibon ling ba ka jingwan jong pi ban pe je kenika live video ling ba kenika jing khot ka wa kerki e ha unes nam ara jar pun riu bat nga ai kublei ya pi baro ki long kni long kpa ki khun samla jong ka judge ban riu ka si e jong hi nga e je pi da ka jing e ka jong unong pen em utrai jong hi ha kenika por ka menta warga pediang so bai pi shakaneka por ka menta ban khot ye pi baro ka jat penriu ka CBE jungi bangin bu apdeng ke jingduai lingba kani ka MP election ka ban salong bat balai ka banga kwa ban khot ye pi ya kane ka jingduai kerpang na ka benta ka MP election ka daw ka long ba ka tin ke jong blai ka pen kan mau ngi ba tong ine duai na ka benta ki nong sensa ya ketin jong blai ka ong ru lada ki priu jonga ya ki bala khot da ka kerteng kin penrit ya lade bat kin duai dengan sngau na benang bat ngan map ki pop jongki bat ngan pen khie ru ya ka ri jongki phila ban syam ta ka ketin ke jong blai ar ki chronicle kelenong nyo ki di khot kat sao ya ka ba ka kran shapang ban khot ya ki chaj penru baro ki ba mane shai ublei balong unong pen em ublei ba em ubala thau ka bedang ka khandau bakin duai te ublei un sngau na bedang bat un pen khia ru e ka ri jongki pi gadon kamba hakani ka por ka bamenta ka banga kwa ban kren pi ka long ban khot de pi ban duai kerpang e na ka benta ka chaj penru ka CBE jongi ba ublei un wan chungo kerpang ba ublei unya dai ka jaj penriu jungi na kita ki priu ki batmu ban wan capture lane ban wan sensar lane wan kini no ye ka hok jong ki trai muluk ngin duai ba ublei unya da kerpang ye ka ni ka jaj penriu te briu te blei pakan ye ne adu ka bakot bat ngin duai kerpang ba ublei unya da ye ka ni ka jaj penriu ka CBE jongi na kinu ki briu ki batmu ban kini no ya kata ka hok jong ki trai muluk kata bani kong bat ka baar ngin duai kerpang bo blei un sei kita ki nong yalam ki ba shapting yo blei ki ba e yo blei ki ba shakri hok na ka menta ka jat penreu bat ka balai ngin duai ru bo blei un le isnei ki ka jat penreu ka si jongi bo un sei ya kita ki nong yalam kiba isi ya kai jing bam sap kiba isi ya kai nege jingele nyu shiliang kamat yano ru hari ki briu kiba it hok ya la kai jong kai chat benru bat kiba shakri hok ya kai chat benru bat ka jing sensar jong kiru kan long ka ba khui bat ka ba suba te tong ini duai kerpang e na ka benta kini ki nong yalam ki ban sami kaniga snam arajar apanru ki ban sa job ngin duai bo blei un ai ke jing job ya kita ki bru ki shapting yu blei bengin duai persyaro ya ki nong yalam ya ka ba ublei sham lajit an re ya ka ba ki shukni da ka bor da ka ba ki thit da ka pisai ki pat ba ngin duai bo blei un kta ki ngin duai ki pat ba ro ba ki nom bit ba ki nom ngop aki jing pensoi ki ba thala da ka ba it's by namar ka jing it's by ka jing pisa kan penmat la no wat di kmat ki ba start ro ong tin ke jong blei na kata ka daw ka don kam yang abade pi ban duai ba ki pat ba kin long ki ba start ki ba sian bat kinom dei ban it tang kata ka pizza ka ba shuyo menta henry kim perkhat pat ya ka lawe ki khun ki kti joki tengin duai bo blei un wan chungo kerpang ye ke jaj ban ru si jungi ba sa shisen ke ne ke jaj ban ru te breu te blei kan ki imbiang pan ngin duai ro bo blei un ya da kerpang ye khun samla kan thei ke CBE jungi
baki nom ngop haki wei pat ki briu ki ba mane blei thau ya ka ba ki sha skor da ka ba ki ni shong kha kle bat ki da ka ba ha kha ba khadu anda ki le shong kha kle bat ki kin poi sha ka jing mane blei thau namar ka bible ke tho pa wa de kit lingkor lam bat kita ki briu ki bom nget pat kum juru ka bible ka ong ba wat ai ba men let mane ya kita ki buai pat ki blei ki bom nang kran te ka dau ka long ak bang him dei kum ga jat ben ru te blei bang in let mane ya kita ki blei thau namar u blei sham soba ini tengin duai kar pang ini kun samla kan thei jungi kun samla shanrang jungi ru bakin long ki ba start bangin duai ru ba ngim dei ban isi yano kita ki bom dei ki khasiru kam dei ngi ban isi anri ka e ki jingkran jonga pide ban so thu ba ka long ba ngin e la ka chong ka chat pan ro ka si ken ba ngin ya chong kharu tang bat kita ki ba shakri yu blei kita ki ba dei parada prasnam dei bat ki ne ki bro ki bom dei ki khasi kham tam e ki tu ki bro ki ba mane blei thau le kawan ra ki ching chat ya ka chat pan ro tingina duai kerpang met bat man sima khot de pi ki pai ba be ye ngin po a ki jing duai ya ka ne ka mp election bo blei un ya shwa bat nange ngin yo i ki kamba ki takla bo blei un sawan chho ka chat pan ro ka si chui un sa sei ki nong yalam ki ba shapting yu blei ki ba tri hok na ka man ta ka chat pan ro bat ka jing sen sar chong ki kan long ka ba khuit ka ba hok ka ba suba bat ka ba pan soba om tang yo ubriu henry ning kong yo blei teling ba ke jing duai chong abat chong pi na ngai in yo i ye ki ba phla kan sa je ha ka chat ban ro ka si chung na kwa ban kran na ka por ka wanta ba la da ngi duai ka chat ban ro ka si chung kanom du da le ru am ka chat ban ro ka si chung kan thei bat chan rang kin sa pan ne ye ka ni ka chat ban ro ka si chung kan sa roi ha nang nei shikmat lingba ka jing duai chong apat chong pi tinga nget ublei un sawan chong karpang yekane ke jaj penro bat ngi duai ru yekane ga mp election ba ublei un sayalam ba nget ba kata ka parti uta unong mikmat uba shifting ublei nget un sa job bet yekane ke mp election ba nget kata ka parti ka ba yang kat kum kan nong remblei hakane ke mp election ru kan sejok nomor ngangit ba ublei unsei no kita ki nong yalam ki be shifting shay ublei nang ne shakmat kumba uladap le ki kamba ki dakla akini ki singi ki bladap ngangit unang le shushu ki kamba ki dakla namar dang long ju ublei menin menta bersadu bom cukut kublei shibun ublei nakar kui pi ki pajba bi hakane gamet ka menta kublei shibun